Kaba ngi kren shaphang ka jingkylla, ngi khmih lynti ba ki paidbah kin suk ha ka jingim ka jong ki, kin ïoh ïa ka kamai kajih kaba biang, kin ïoh ïa ka ïew ka hat na bynta ki mat rep ka jong ki kaba biang. Ki samla jong ngi kin ïoh ka kam ka jam. Bad khamtam eh ngin ïoh ïa ki longïing kiba dap kiba biang, khamtam lait na ka jingduk bad ka jingtan jong ka pyrthei. Ngi don la la ki jong ki jingkwah jong ngi ïa kita ki jingkylla. Te hynrei haba ong ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka imlang ka sahlang, kaba nyngkong hi ngi donkam ïa ka jingkylla na lade shimet. Te ban wanrah ïa ka jingkylla kam long kaba suk, kam dei ka kam kaba tang shi miet. Ngi donkam ïa ka jingïaitrei bad ka jingïaishah haduh ba ngin da ïoh ïa kata ka jingkylla. Kum ka briew kaba sdang ban seng ïa ka kam la jong, nga ïakynduh shibun ki jingeh bad ha ka jingïaid lynti jong nga ban wad ïa ki jingïarap, nga la ïakynduh nyngkong eh ïa i Bah George B. Lyngdoh. Te nga ïathuh khana ïa i kaei ka jingthmu ka jingkwah jong nga ban pynïaid shakhmat ïa kane ka kam kaba nga trei. Te nga kynmaw ïa ka kyntien kaba i ong, Kong Ïaishah, this is a crore business that you can support the livelihood of the women in our area. Te kata ka dei ka kyntien ai mynsiem jong i ïa nga. I ong ïaid shakhmat, ngin kyrshan ïa phi katba ngi lah. Te nangne hi nga ïoh ïa kata ka mynsiem, nga sdang kein ïa ka ban ai ïa ki ban leit sha kiwei pat ki longkmie, nga khot ïa ki ïa kaba ngin ïatreilang ha kane ka kam ka jong ngi. Ngi wan na longïing longsem kaba la shirta, kaba la don ryngkat beit bad ki paidbah, bad khamtam naduh u snem 1972, ha kaba i pa jong nga i la shah jied kum u MDC jong ka Umroi constituency. Kata ka daw naduh ba dang khynnah nga la don beit bad i, nga la ïaid sha bun ki shnong bad man ba ngi ïoh shuti ha ka tlang, ngi la ïaleit sha ki shnong ki thaw kiba naduh kito ki por ngi la ïohi ba kumno ki sdang ban kiew suki. Ki shnong kiba ha kato ka por ba nga dang khynnah ma nga kiba ym pat don um, don light, don skul, nangta don surok. Mynta kito ki shnong ki la kylla bak la bak bad la nang heh nang san, la nang ïar ki tnum ki tyndai kiba don ha kito ki shnong. Hadien ba i jop ïa ka election ha u snem 2008, te i la khlad noh tang hadien katto katne bnai kaba i jop ïa ka election. Bad ka la wanrah shisha ïa u lyoh ba kah dum ïa ka ïing ka sem. Namar ym dei tang ba i long kpa jong ka ïing, hynrei jong ka constituency la kit la bah la bun bun snem. Bun bah kiba la long kum ki shi ïing shi sem, kum ki hynmen kum ki para kiba ngi kynduh na ka por sha ka por. Bad ngam shym don shuh kata ka jingsngewpher, jingsngew long nongwei bad ki paidbah jong ka Umroi constituency hi. Te haba ngi ïaid sha ki shnong nongkyndong ha kylleng jong ka constituency bad kylleng ka jylla baroh kawei, nga ju kynmaw ki jinghikai ki jong i pa barabor ba ngin trei hok ïa ka jong ka kam, ba ngin shakri hok ïa ka jong ki paidbah. Bad kane ka la nang ai mynsiem ïa nga na ka por sha ka por, bad ha man ki khyllipmat kiba ngi rai kano kano ka kam na ka bynta ki shnong nongkyndong ka jong ngi, na ka bynta ka jylla la jong, ka ju pynkynmaw ïa kito ki kyntien ki jong i bad khamtam ki rukom treikam ki jong i ban long beit ba shida ha kano kano ka kam bad bym dei ban leh lyndet ïa ki paidbah, la ha ki kam iba rit lane ki kam ba heh. Kane ka thaiñ jong ngi shane ka long kaba dang seisoh. Kum ki nongrep ngi donkam shibun ïa ki jingïarap na ka liang jong ka sorkar. Ha kaba ïadei bad ka jingrep kaba hi ngi donkam ïa ka um, ngi donkam ïa ka irrigation, ngi donkam ban khang ïa ki ban, ban pynpoi um sha ki lyngkha ki jong ngi. Ngi donkam ban kynroh ïa ki jaka kaba twa, khamtam ha kane ka rud Umtung. Shi lynter jong kane ka wah Umtung ka pynthor ki jong ngi ki twa. Ban leh da u briew ka long kaba shitom bad kaba jur jinglut bha. Te ngi donkam ïa ka jingïarap na ka sorkar. Kawei kaba nga ju kren ka long ba ngi kwah ïa ka sorkar kaba ki paidbah kin tip ïa kaei kaba ka sorkar kan leh ha ki 5 snem ban wan. Bun bah ki sorkar, khamtam eh kine ki 5 snem kiba la dep, kiba teng teng ha shuwa election shongshit, hynrei da la dep ka election pat ba la lut kita ki jingshaniah baroh. Namar balei? Ba kam shym la lah ban leh ïa kaei kaei kaba paidbah u angnud. Balei ym lah ban leh? Namar ba ym don kano kano ka jingmait lynti lypa ha shuwa ban ïakhun ïa ka election. Ka Trinamool Congress ka wan ryngkat bad kawei ka jingsaiñdur. Bad kata ka jingsaiñdur ka long na ka bynta ki duk ki suk. Namar ki samla kiba khlem kam khlem jam. La don lypa ka jingkular ba kaei ba ngin leh 5 snem. Bad da kane nga sngew ba lada ngi wanrah ïa kane ka sorkar jong ka Trinamool Congress, kawei ka la long ba bet lypa ïa u symbai, khnang ba ki paidbah kin tip ïa kaei pat ki soh kiba kin kheit ha ki 5 snem kiban wan. Em, kum jingshem jong nga te long nga peit ha kumto ki khubor lait kam ei kumto ruh long bun sien da ki pyllait class 12 ba kane ruh ki pan ryngkat bad ka experience te kum ma ngi fresher pat kham jynjar te ban ïoh. Ki la pan lypa experience 1 year lane 2 year experience te kham eh ïa ngi te. Mynta ba nga shu shong ha ïing ha ka jingbym ïoh kam ïoh jam ngam banse ba ngan wad lad ba ngan hap ban trei ïa i kam kynta iba shi kynta bad ka jingïoh ruh kaba duna ka dei tang 2000 shi bnai. Bad ruh da la dep trei kynta kumto nga shu ban pynïarap shuh shuh ha ïing te nga shu khot da i kwai. Ki nongkyndong ki jynjar bha, ki nongrep. Ïa khamtam leit skur. Lymno la buh nongbuh thaw nongthaw kane ka por mynta lymno hap ïarap ïoh ïa ka bam jackpot la jong. Ïa thoh ruh ym nang, ïa mih lad mih latrine ym nang. Te mynta join ïa ka da phi mynta kham aram khyndiat. Don jingïarap mynta. Mynta te jingïarap nga la ïoh te ka loan kane saw se masi la ïoh 2 lak hi. Ha u snem 2019 naduh bnai May ngi sdang ba ki member baroh ngi sdang ban ai dud ha kane society. Ha kaba ngi ai dud ha kaba nyngkong hadien jong, haba ngi kheiñ ïa kata ka average ka dud ba ngi ïoh ha u bnai May 2019 ka dei 500 litar shi bnai, shi sngi. Mo? Te ha kata ka por ka dor ka long 40 tyngka shi litar. Te hadien nangta, haba ïaid ki por lyngba ka jingïarap jong i biang mo ngi leit ban ïakynduh bad ka milk, te ka union jong te ba don jong ka dairy ba don hapoh Mawïong. Te ngi ïoh ki jingïarap na ka NPDD, kata ka dei ka scheme ba ngi ïoh na central government. Bad lyngba katu ka scheme ngi la ïoh ban buh ïa mo ngi la ïoh ki ka computer ki ka generator, kata ka BMC ba lah ban buh ïa ka dud. Hooid, kum u MLA uba dang jop ha ka sien kaba nyngkong, wei ban sngewthuh ïa ka jingangnud jingdonkam jong ki paidbah ka long kaba kongsan. Namar ki jingdonkam ki long kiba pher bapher na kawei ka ïing sha kawei ka ïing. Jingdonkam na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Bad khamtam eh ki jingdonkam kiba bun na ka bynta ka constituency. Briew ba suk ha ban ïakren ban ïakhana bad uba sngew ruh ka jingud te. Ngi donkam ruh ka jingïarap, kloi ha ban ïarap. Jingeh jong ki nongrep us. Kloi ha ban ïa Bah Jot. Shu bynnud hi ban ong ban duh ïa Bah Jot hangne kin. Tariff is not set by us, sir, MECL. I think honorable member has to do a little bit of homework, sir. The tariff is determined by the regulatory commission, that is the MSERC, sir. Honorable Speaker, sir, I'd like to raise a point of order, sir. On the Rule 300, during the duration of the reply of the Honorable Minister Power, I was asked to do my homework before coming to the House. Sir, under Rules 279, the Rules of Procedure and Conduct of Business, I find it is a personal charge against me. It is an offensive expression and derogatory. I think the Honorable Minister was intending to insult me in front of the people of the state, sir, that I have come to the House without doing my homework. Sir, it is not expected, sir, from a senior member, especially when you hold an office of a minister of the state, sir. What proof does the minister have that I have come to this house unprepared and not doing my homework, sir? If you find any problems in my question, point them out. I cannot be insulted like this. People of Umroi constituency cannot be insulted like this, sir. Tip ka. Ngi nongrep te duh nong ha kane ka sorkar ba mynta. Jingïarap duna ha. Sir, I think, under Rule 302, sir, a point of order may be raised in relation to the business. Yes. Provided that the Speaker may permit to raise a point of order during the interval between the termination of one item of business and the commencement of another, sir. I do not want to waste the question hour, sir. Sir, I do not want to, Honorable Deputy CM may kindly get this corrected, sir. I did not want to waste the question hour on an exercise that has to be decided by you, sir. Na kane ka jingthung jong nga, jingrep jong nga une u soh strawberry. Shisha nga jynjar shisha. Hooid, ha por ba nga dang ïoh ki soh ki ei te nga sngewtynnat ba ïoh pisa. Hynrei baroh shi katta ngi sngewtynnat, hynrei mynha une u snem ba la dep pat ka wan ka jingwan nabang, nabang ba ki ong ka ram jong phi, ka ram soh strawberry jong phi ka la poi haduh 1 lak tam. Nangta da la poi kata nga shu kyndit. Namar ngi shi piah ruh ngim don ha ka pla. Ngim poi pyrkhat ei ei namar ba ki shu ong ïa ngi ba to sign ïa kane ka kot namar ngi la thung seng teng ïa u soh. Te ngim shym poi pyrkhat namar ki phah sign ïa ki kot. Hynrei phew se da la dap 3 snem 4 snem kata ka kot kaba ka poi ka dei ka kot kaba ka poi nabang bad ngi ïohi ba kata ka pisa jong ngi ka poi haduh 1 lak duna. Te ha une kine ki snem hadien jong u Covid, na ka liang jong u MLA ba don burom jong ngi, Bah George, i la pyrshang katba lah ban ïarap ïa ngi ki nongrep ban leit shapoh bank, ban leit wad ki kot ki sla, ban leit ïarap ïa i, ban leit ïarap na ka bynta jong ngi ba kaei kata ka long ngi dang sah katno kata ka pisa. Hadien nangto pat de u la ïaleh shitom, la trei shitom na ka bynta ban ïarap ïa ngi da kaba u la ai jingïarap hi ïa ki para nongrep da kaba ngin siew lut ïa kata ka ram. Kawei kaei kaba ngi ïohi ka long ba wat hapdeng jong ki jingpyrshang, wat la da don ki jingduna kiba bun ban pyndap pynbiang ïa ka constituency baroh kawei ngim lah shisien leh. Hynrei wat la da i barit iba ngi pyrshang ruh, lane i long tang i shuki, lane i khiew, lane ino ino i mohkhiew, ne i tin, ne ino ino iba ngi lah ban pashat sha ki paidbah. Ngi pyrshang hi naduh ka dohnud ka mynsiem ban pynpoi beit ïa kata ka hok ka jong ki paidbah ba ka dei ban poi beit sha ki paidbah. Nga ju ong barabor ki paidbah ba kaba dei jong paidbah kan poi beit sha paidbah. Bad ym dei ban don shi naya ne shi tyngka ruh kaba ma nga kum u nongïalam ngan pyndonkam bakla lane ban ïaleh pynsyrwa kai ïa ka pisa jong paidbah. Une u nongrep ruh i tip, leit uba u nongri masi ruh i tip, long i tip lut u long uba shemphang uba long ïa ki liang baroh. Ka dei kata ka jinglong kaba ngi donkam ha u nongïalam. Namar ba ki bun hi ki nongïalam mynta ngi kyrduh bha ïa ki nongïalam, kane hapoh state ka jong ngi ngi kyrduh bha ïa ki nongïalam ki ban don kata ka jingshemphang kum i Bah George. Katkum ka jingsngewthuh ka jingshem jong nga i Bah George kan, namar ba la long kum i hynmen nga la ju ïohkynduh la bun sien. I sbun mynsiem i bha, katba ïakynduh i long, long kum kiwei, katba ïakynduh i kren. Lada ngi leit mih sha i ngi pan jingïarap, katba ngi pan long im dei hi briew ba pynslem kan. Namar wat da kane ka light ba ngi ïoh mynta ruh lada ym dei na i ngin ym poi ruh ïa ba ngin ïoh kane ka light kan, namar kane ka light hi ka la kham pynsuk ïa ngi. Ngi naduh mynshuwa ka jingpule jong ngi ngi hap pule da ki solar, da ki mombati, da ki sharak. Hynrei naduh ba wan ma i ngi la ïoh ka light te peit ki pyrsa jong lade ki la kham aram, ki la ïoh ïa ka light, ki la ïoh la long i la ai ka jingshai, la pynïoh ka jingshai te. Kum ha kane khein kum ha election ba mynta kan na ka liang jong nga te nga pyrkhat ka la dei beit ha ngi ki briew ba ngin sngewthuh, ba ngin jied ïa uno u briew ban wan ïalam hi ha ka ïing bishar ban peit lem ïa ngi ki duk ki suk. Namar ba kum ka jingsngew mynta, ka jingïaid mynta ki candidates kiba wan shane ki la bun ba shu ai pisa, ki la bun ba shu ai da kiei kiei. Tang ban pynbieit, tang ban thied, la long noh kumba thied khun sniang. Kano kano ka kam kan lada ki dei hi khynnah samla kiba stad ki la sngewthuh hi kumno ban wan ïalam ïa uto u candidate uba biang ha kane ka shnong jong ngi. Lada dei beit kito ki khynnah kiba kwah beit tang ïa kaba mynta, kiba pyrkhat ïa kaba lashai te kata ka la dei beit ka jingsngewthuh jong ki kan. Nga la mad ki jingeh artylli khamtam ka jingkhlad noh jong para jong nga Ferdinand, ba ngi khot ïeit u Nan. Ha kawei ka jingjia kaba sngewsih bha ha ka jingwan phai ka jong u nangtei na Tura ha kaba ka kali ha shiteng lynti ka kem ding bad u khlem lah shuh ban mih na kato ka kali ka jong u. I mei i khlem lah shuh ban pdiang ïa kato ka jingjia bad hadien 6 bnai nga la duh noh i jong i mei. Te kum u nongïalam, wat la dang ngi la ïaid lyngba kito ki jingtynjuh kiba khraw ha ka jingim, ka jingkhlad noh ka jong i pa, ka jingkhlad noh jong i mei. Wat hi rta iba dang kham khynnah ruh ngi la duh noh ïa kine ki nongai bor, ki nongai mynsiem, ki nongkyrshan kiba radbah ha ka jingim ka jong nga kum u khun. Bad khamtam eh ka jingim ka jong nga kumta kum u kpa bad u nongïalam. Kaba nga ai bor ai mynsiem eh ka long pat ruh ïa ki paidbah kiba khlem shym la ïeh lyngba ki jingduwai, lyngba ki jingwan ban ïa synran lang ha kato ka por ki jingeh kiba ngi mad ha kane ki khyndiat snem. Kaei kaba sngewtynnat ruh ba ki ïaishah ki ap. Namar ban pynbit pynbiang lut ïa ki ha kajuh ka por ym lah. Hynrei ki paidbah kaba nga sngew ïeit eh, nga sngew burom ka long ba ki ïaishah ki ap. Nga kwah ba kane ka constituency jong ngi ka long ka constituency kaba ym dei tang jong ka jylla baroh kawei kan phai khmat, hynrei ka ri baroh kawei kan phai khmat. Ba ki paidbah ki long kiba stad, kiba shemphang, kiba dap da ka jingïaishah. Bad khamtam eh ba ki long tylli ban wanrah ïa ka jingkylla bad ïa ka lawei kaba phyrnai. Kum nongïalam nga shu kwah ban buh tang ka jingkyrpad ba kane ka sien ba ngin ïatylli lang kawei kum ki paid nongshong shnong jong ka Umroi constituency. Ba katei ka lawei kaba ngin wanrah ka long ka lawei kaba ngin ai ïa kata ka jingkyrmen na bynta jong ki khun. Bad kata ka lawei kaba ngi hap ban ïa shah shitom lang, ban ïa trei shitom lang. Bad khamtam ba ngin ïoh pat ban kheit ïa ki soh kiba thiang kiba bang. Wat la dang ngim ïoh ma ngi ban bam, hynrei ai ba kitei ki soh kin leit ha ki khun ki jong ngi. Ba ma ki kin ïoh ban kheit, kin ïoh ban bam ruh. Bad khamtam eh ka long ka jingshiam ha ka jingim kaba U Blei u la ai kyrpang na bynta jong ngi kum ka constituency, na bynta jong ngi kum ka jaitbynriew, bad na bynta jong ngi kum ka jylla hi baroh kawei.